ka Lampung Second Northeast para Sports Meet ka Balalong Hanongba Guwahati ka Jilla Meghalaya Kalawan ha ka Kardan ka Basaw da ka Bayo Bankhur Santli ki Takmak Siar Santli Takma Rupa bat Laitli ki Takma Renong na padeng kite ki Nongkhur ya ki Takma uwe usamla na Ribhoy u Orpon Nongrum ulala banwanra ya ka Nam ka Buram na ka Banta ka Jilla da ka Bayo Bankhur ya ka Takmak Siar ha ka Jingyakun Badminton usamla Orpon Nongrum udei ubasyong basa ha bernihan ubadon ka Jingduna ha ka Kti bat ulalej Banyakun sya ka ka Lampung na ka Jilla da ka Bamikhmat ru ya ka Ribhoy District Badminton Association lengba ka Jingtre Sitom bat ka Jingtibit jung u ulala banyale kai baha ha ka ba ulayo Bankhur Sendon ya ka Takmak Siar ha ka ka Lampung ha ka Jingwan Phaying uteu samla na ka liang ka Ribhoy District Badminton Association da ka Jingmen kala pediang sngubha yo samla Orpon Nongrum ha ka jaka Kilanmet Jongka Association kabadon ha indoor hall ha umlang kadai nongpo uba anan swet u nong hikai jong usamla Orpon Nongrum ulai thu uba u Orpon Nongrum udei rangyele kai uba klain bha ha ka badminton bat langba ka Jingtre Sitom jong u ulala Bankhur ya ka Takmak Siar ulai thu ru bahadin ka ka Lampung wat hapdeng sibun ki Jingduna bat ki Jinge u Orpon Nongrum ula syajit ban lej syahikai sya Visakhapatnam hakaba kumka association kadap daga Jingkmen bat kan Yaitre Sitom ban plilat plilenti ban penpoy yaw neu samla syakate ka Jingai jihikai kaban salong ha Visakhapatnam na kaliang u Disen Rani u President ka Ribhoy District Badminton Association ula penpau ba kumka kenhun kadap daga Jingkmen bat sneu sarong ba uwei na kinong yelakai ka kenhun ulala ban poy syadu kate ka thong Aku penpau ba hadin ka Jingtre Sitom ketus nem namar ba latam lais nem bangalekai be state championship ngalekai be haki fit kategori tengah su compete be kitu te mentas nem dalayo pada kategori lade tengah la penyo ya kanam te haka Jingtre Sitom jongi manager ngiru tim manager ibala sebut be janga penrak kitiar nga penyarap natu penpej ki game nga penfix ki baro ki fixture jonga penpej te ngasuku apen kublei baro ki tim nam takane ka warm welcome ru baki ai especially ai team manager jonga but yaitu ime ipa jong Ebian the big supporter kilej tang man support yangi ketu sejingai ibe man gasngi kilej sajakasa kilej biang stay tengok kwai blish bun ya kiru ha kijinge ngamat namar ba kiadon ki players ki balawan training kum laisnem arsnem ki lawan training na Delhi te maki kilaya compete be ki national level te first time nganang sulakai bat ki kataru ngadang yo ya ke goal tengah expect yala deru bangan Tristom syukmat dengan layo training bha bangan yo senam cha national ru bat cha international para badminton asngo ba ningkong du te nga hap train bha sho yala de namar kilo India te kala long ka bataf ba te kat ba don por mentang hap shu train be yala de hap shu perkhat be kumno balek syukmat ka practice be shabar ni you don't need to way the men's double partner jonga te ngishu ya practice betang manging idon ki jinjar ba ngimda biang facilities saka indoor te teng jinjar kalai te ki kids jinjar ki shuttles jinjar we shuttle hadu siteo e haple te kita ngi bun phagi jinjar badala dukut ksai e hablej be chedu guati e ha ki equipments ngaduna nga lej betang da we racket te ngasura spare extra jong iperlok tentang asupan te most first of all aku ki equipments ban compete sikite bat ki national level player ki balashim training na kisnam kani ketiga Northeast para sports meet ketiga sin kebaar kebalong apok Guwahati nado wat punyo trik adu at pundai trik bat hakani ke Lampung ki dan ki events ki prepare kadang ka para swimming ka para badminton ke para chess, ke para athletics, table tennis, bat ka bosya. Bat ki bami khmat na po ka Jilla jongi na Meghalaya kidan hadu khat arpu saungut. Te hapadeng kita kidan kumba hendriungut ki bayale akai badminton. Na padeng kita ki hendriungut kidan sangut ki bayo ban ki bayo medals. Kata kentup likely ki gold medal but artly ki silver hot uwei u nong ilakai bakateng Orpon Nongrum udai ba bamikmat bajulakai na po ka Ribhoy District Badminton Association jungi nang nina nang po te kalong ka ka ba pen sngow tenat yangi ba khamtame uyo ka gold medal but kalong ka jingsong sarong ya ka district
badi ka jelah hi barok ka wei bat ulong wei na ki rang elek kai ba khlan ha ka bede ba badminton but kilaya pej ngor bhai ke jing leka jong orpon but kumjur kilaya khot ba ya ubon lech chaka testing camp chaka training camp ban long hapo bi chaka patnam hakaba ki ju ya pen ya eye training ya ki para athletes ka bede khamtam bat ka badminton Yun access facilities bagian kumbang yapi hado mentahi walaupun ulek kai bat ki normal category but what happening jong kita ke normal category tu ulek bahas ulek dalek bahas syah julong district champion but ngi judan hi kata ka jing sngo ba lesi lada u yo ban lek kai naka para kategori unlek bah sisyahi but kata ka la urlong nomor ba lomba ka jing job jong hak ni ka para badminton championship jong north east ka peni sisyahi ka jing thrang jong but ya ka jing trestom but hadu bak kelawan ra ya kenam jing job but ngikremen ba ho ki facilities bandong impadon coach bapura ngimdan kata ka ban lam nanti ya ki noi lakai ko mu arpan badi abian ru kumjo te ngi kmilanti banang ni syakmat bakal apli kalanti u baun yo ban pentrim susu ilade hakni ke jing lakai bat khamtam ya ke jing syakhot jong ban lek practice hak sya ban lek coaching no sya Visakhapatnam ti kelong ke iki ke ba ka jing job hi ya hakalor ka bede kata kadai ka ai ka ba ngile ju ya pet ngile ju ya keren ba kini ki athletes jongi ki players ki balenyu ikmat nak balet chaka jela kamtam ki ba la sajit ti kumu arpan mta la sajit hoj boros kata ngidon hi ki jing duna wat napneng hapo ka association ru ngi ya persyang ya trestom ban ya watlat nanti kuno bala ban penbiang ban ya rap namar ba pi ka badminton kalong ka jing lekai ka ba kumbaong rektin pareng expensive ba ngidon kam shuttlecock uba khambha bakila banyo lekai bha te kita bro ki ngidon kam ya ka jingerap ka support ka financial support but te ngikremen ba nangni shkhmat ba lesi ki bor jong ka district bor jong sarkar kin yarap ban pen kmilem halor kani namar ba ada ngidon kinong lekai ki ba trim bashir khai wila ban wanra nam ya kejela badi ka district tinggi di ban ya kata ka facility ya ki jingdon kam jongki but ho ngets kem ba lengba kani ka jingwan ra gold medal jongki ngam artatin bakin bon ki jingerap ki ban sa wan ha ka bede bat ka jingela ka jong arpon ban tham la su i bain tham le kham pha namar ba dada don ki tiar ki ba kham pha ki jingela ka ru kan kham kiu but nginang community issue ba inang wanra ya kanam ba kaburam ya ka district ba di ka jela to hakabasdang nakaliang jong ka Riboy District Badminton Association ngi penpau ya ka jing sngo komen ka bakraw adin bangilayo jing tip ba way na kisamla uba juya lekai na ka Riboy District Badminton Association jongi ko orpon nongrum ulayo banwanra ya kanam kaburam ya ka jela hi barok kawai hadin bugla job ya kata kamaksiar ha ka jing lekai kategori ka badminton bat kumjuro hadin baula layo ya kata kalalong sisya ka buram ke cukuman ka bakraw ka association namar ka jingtmu ka bakongsan joka association ka ban sei ki samla ki badon ya kasap atalen ke jongki kerpang ka bede ka badminton bakin nikmat na ka district na ka jela bat ka jingkmi linti ka jongi kalong bakin kot bakin poi shedu ka level joka national level kata ka di ka jingtmu ka bakongsan jong ka association ka bangijudon baro sikata bat kalong sisya ka jingkmen yangi habang iyo pat kum ka ne kalat ban yu i baki kun samla na po ka Riboy District ki jongi kiwan ra sya ka buram po ka district i baro kawai to nakaliang joka association ngidon yaki katukat ne ki jingkerpat ki ba ngikwa ban penpau khamtam ba hakabede bat ka badminton long iyo i ba kadon ka jingduna ka jingsin benta khamtam nakaliang jongki kantheiro but dang hakini ki jingele kai ki baladep abang ilek ya ka ban yeshim benta
ban mi khmat naka Riboy district ke jongi ngiduna ba ki kentai ki ban yeshim menta te kana kalong kalat ka kabu yang ni ban khot ki kun samla kentai jo ka Riboy bakin mi syakmat bakin wan ban yeshim menta ha ka badminton nakaliang jong ka Riboy District Badminton Association ngi ladon ha ka jing yakren bangin sa sengno ya ka school ai jing hikai ka bede bat ka coaching na ka benta ka badminton ya baro ki kategori nadu ki beginners ki intermediate but ki advanced players but ngi ladon ru ka jing ya penbet ki coach ki ba tibet ba ki ba naw shabar ju ka jella ki ban sawan ban ai jing hikai te ka jing kwa jing na ka association kalong ba ngi khot ya ka jing ya snok ti nakaliang jong ki kun samla bakin shim kabu ya kane kalat ka ba kum ka association ka pli hakini ki benai ki menangwan ngit sana pli ya kane ka kenja academy haka bangin ai ka jing hikai ka ba kerpang na ka benta kane ka jing yele kai ngis ngotu kane ka jing yele kai kampat da rung ki kun samla habaro ka jela andrei kane ka jing sedang ka jongi bat ka jing yo ya ka burom kum ki kun samla ki belawan ra haka ne ka sngi nganget bakan long kum ka jing khot na ka benta ki babun ki kun samla bakin yeshim menta haka ne ka jing yele kai bat kin wan ra ru ya ka burom ya ka jelahi baro ka wei te tangkini ki kentin ngasngau ban khot biang sa sisen ya baro ki kun samla ki badon hapo jo ka Riboy district ngidon ka association ka ban sa pli ya ka academy hapo kini ki benai ki kendiat sngi ki menangwan tingi khot ya pi bapin wan yeshim menta haka ne ka academy ka jongi knang bapin pentebet ya lade haka jinga ka jinga kai badminton tangkini ki kentin khublai shibut